Yoro try bang adap ke jing sungu yo blaze sin ni ke parlamenta bang yo bang kren bat pi lengba ke ni ke tin ke jong blay. Hagani ke sngi ngasong bo try ai nga ni ke khubor ba ka long. Ya ka bang ji sngo bha na ke tin ke jong blay na ka por shi ka por dan shi dan. Ngi yo sngo ya ke tin ke jong blay ba ka long now yones kal nong ka ba khat sao ka de khat ka ba ar punyo. Uji su wong ini ke tin ya ke jing suk ke jong ang ai pi. Ya ka jing suk ka jongang no api kumba ka perthei ka ai ring ai manga happy wat ku slai na ka donut ka jong pi lemne wat shepting wong u jisu ya ka jing suk ka jonga ong trai nga ai api ya ka jing suk ka jonga nga no sundan happy ani utrai utarwa ya ka ni ka jing suk na ka benta jongi na mar utip bahaga do ka don shibon ki jingpen ku slai Hagado kadon shibon ki jingpen ki. Hagado adon shibon kita ki jingkeli ya ka bangim don jubab ru. Han reu jisu wongi gene ki gentien ka jingsuk ka jonga nga ai helpi maru tip bagi don shibon ki jing bat ki jingele haga jingem ka jongi. Wong ka jingsuk ka jonga nga ai fi. Pikoloi men pedang gene ka jingsuk ka jong trai. Utrai uterwa ya pi gene ka sngi ka momenta don pedang jong fi pim don jingsuk ka mensim. Pi shu ile kemen pi shat pi kemen pi party sharom shaneng pi le kemen en rei hakabat chiliu kemen sim ke jong pi ka donut ke jong fi kam don ye kata ka jingsuk pi shat ta kamit pi di ke kiat ki barem hadu kata la Simon step menda fi la ke pi babi baka pisa kala alut la se pi la jot ke jim ke jong pi bat kata ka jingem ka ba hapo ke jong fi baka ta kamen sim ju pi ka long thli bet kamdan kata ka jingkemen kamdan kata ka jingsuk ka basisha pipen kemen jubori ladi da fiong an le kom ne ngan le kom tai ngan le chatang ngan le chatang ngan pulut kom ne ngan pulut tangan thiet ka tangan thiet ka ne but in spite of everything compare pile ai kita ge baro han rei ka jingem ka jong pi ka sa kom jo tadeng tau trai terwai pi ka ne ka sngi ka bamantau ong ye ka jingsuk ka jonga nga ai pi ba ye ka jingsuk ka jonga nga no api uterwa pikoloi men pedang kita ke jingsuk maru Jesu de usim juga jingsuk he is the prince of peace bawon ai api yagata ka jingsuk aga jingem ke jongfi lada pi pedang u no senan yagata ka jingsuk aga donut jongfi kita ko perthai ka ayu ka perthai ka shu ai tang ka entertainment ka perthai ka shu ai tang ka ta ke ka ba kumba ka biang kumba ka internet kumba ka dondor rei hagabak hadu kadai ka bam dondor sda kumba ka perthai kan kut no kan wai no kumba ka jingim ka jong briu la khau de banyap no ba ka dei ka ta ba ka ke jong ne ka perthai pio man ta pi khai ne ka jingsuk jong perthai ka jingsuk jong perthai kan yap no kumba ka perthai kan do kan dam kita ki ke jong ka kin do kin dam no rei ke biai ne ka dei tang na utrai la fi kwa sha ka jingsuk fi kwa sha ban yele kemen am ka jingim ka jingle kemen ka dei tang hau trai tadeng ta bang idon ki jinge ro ki jinge mane fini habang idon ki healing festivals ne ki ngi shat ngi le kemen bat kata ka jing kemen kan sa ngi bat ngi long bi kumjo mdei ba ngi le kemen hab da di iswa ne ban song shit ne ngi hab da di iswa ban shlur dai bang idon yo men sim ba ko ngi shlur man lagas ngi ngim don kam ki jing pen bu a bang idon kam ban shlur tadeng tala da fidani omen sim ba ko jong blai fidani ka ne ka jingsuk ka jong blai fidani kata ka jingsuk ka ba jisu ino asnan hapi fim dan kami ki jong ne ka perthai aku abnong fi ne ka sngi trai terwai fi ba da fi kloi ban pediang ne ka jingsuk trai ino asnan om kum bang ne ka perthai ka ai fi tin jumlai gong kita ki ba yu ar koren kal nong ka sao ka de khat ka ba khat nyo khat pra gong bagi lagi ke ba PPOE kalong tang shibet ke ba UI da ka kmat ite kata kalong ba tang shibet rei kata ke ba mi kalong bam jukut ken tadeng ta ka tin ke jong blai kam jukren ye ke tang ka ba kan jado ka tin ke jong blai ka kren be ya ka ba kan jaman sim ya ka ba pipim la ban i da ka kmat ba kan jado ka jong fi tadeng ta ba pi pediang yu Jesus Christ kumnong penem fi pediang sendan ya kata ka package ke ba IFP bagata ka long ka jing sup ka jong u kan ha ka jing im ka jong fi
Tadeng ta la da pyo ke jing suk phim dan kam mandi ye ke sleeping pills bon na pedeng chi nga sngo ni ka por ppm ke gm ka bale kemen rei ka don ke depression ha po ka donot ke jong fi kam don ka ta ka satisfaction kam don ke ta ka jing kemen ka bashisha pi jupen ish ke berthai ba pi kemen fier ke ka di ka plastic smile ni ka plastic laugh ke jong fi la ni kam don ye ka ta ka bashisha pi riam ye ka ta ka durbula pi jupen i han rei ha po jong fi Pim dan jing sok. Nas ngau ni ka por ka mamenta. Pideu brio ba ju shakri bhai u blame and shwan rei ka jing shakri ka jong pi ka shulong bai kumta akan niam ke han rei menta fila poison sa ka perthai. Menta fila di fila bam pidon ka spa pidon ka po pidon ka kerdan pidon ka nam pia shat pia kemen pia party man lagas ngi han rei ka don bai ka sur hapo jong pi. Ka bang kun ka ni kamlong. Kadon be ka jimpen kendo bon sien kadon ka jimpen kendo ka man sim jong pi henrei namar ka ne ka kam ka jong pi em ka dei ben pensung bhai ki breu la da fin pensung bhai finom dan ka ne ka position la da fin pensung bhai finom yo ne ka kerdan ne finom yo ka ta ka favor na ki pi jubor pi pen kemen ye ki da ka ba pi penjat la ka jong ka jing ka jong fi kadon be ka ne ka sur ka ba kren ha po jong fi kon kam dan jing sok ka man sim jong fi kam dan jing kemen ka man sim jong fi wala fi le ini ki baro Pishat pi kemen. Henry kamdan ka jing kemen ka bashisha. Try ukran bi pi bon sin. Ong ai ba pideu breu jonga. Ai kon pideu kon jonga. Pila ju alap men shwa. Pila ju aya ka ktin ka jong blai Henry menta na mar ka ni ka kam ka jong fi ka penlong ye fi. Ba pinlong ubula. Utrai kwa ba pin deng sa ye da ka dor bula. Weng no utrai je fi udang thot ifi ka ni ka sngam tip nga kren ye no. Tang ba nga kren. Maru trai ong ngaban kren maru it palat ye fi. Wan pai no show trai. Katu ka kam ka bleu ai fi kan sa bi ka kam mdan kam men persubhai no inoru persubhai eu tau bla ai ye pi ka ni ka kam. Deu trai bla bu ye pi ka ni ka position. Deu trai bla bu ye pi. Ha ka ni ka kerdan. Tadeng ta mdei ki breu. Kam dei ki ge namar deu blei bu ye fi ka ni ka shuki. Ne bu ye fi ka ni ka office. Ne bu ye fi ka ni ka kam. Tak ada awak jumpa subhai ki breu. Pensubhai uta ken ubala kerkui ke GM ke jong fi. Bat utaru ban kerkui fi shabam jukut ken. Tada nga duai nam ta jong fi ni ka sngi bo train kerkui fi ngi duai. Try ni ka por nga wana kmat jong me kerteng ke jong Jisu. Nga duai nam ta nu kon ba kadal jame ko try. Udeu breu ba ju alap men try ka gospel, udeu breu ko kena try bu jukran ni ka ktien ke jome henrei ko try utlit jeng u late menta utlit jeng u nang shoban kren ko try ka tin ka jome namar ko try kata ka kam ka jeng u ko try ba kata ka jing pen shoi ki ba saudong ka jeng u ki kejap ya ka jing long men sim ka jeng oblai renga dwai ka ni ka sngi ka menta me kren u bon sit dan jing suk ka men sim utip ka ege ba ule ka long shisha ta mo chupen subhai ki breu ka ege ka ba ule ka dei tang kata ka rong pong suda tang kata ka durbula ka ba upong namar ka men sim ju dan jing suk teranga dwai ka khu ni kon ba ka da jame un yok ya ka bor nu de ka sngi bon man persung bahaya me ma de me bla bo yu ka ne ka kerdan ha ga de ka position na blai nga dwai nga ker khoi o try me e ju ne kon ba ka da jame ba u try u e je fi u try u sngo bahaya fi pai show try ma de ma u ken u ban ai fi ta ka jing suk ka ba shisha bon e no ta ka jing suk ka jang u ra fi pediang ye de ka jing ai ka jang try pai show pediang ye de ka jing ai na u Hagar tengge jong Jisu nga duai nga kerkhui fi. Hagar tengge Jisu amen. Amen. Try kerkhui fi un ai bore fi pinang la ban chakri u try nang ni sekmat. Nai pun so bahai ki breu, pun so bahai u blai. Ku blai shibon. Amen.